Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ha kabaya day bat kajing jia plu jong ka school khasi jantia Presbyterian Higher Secondary School kabala jia ha ka step perngap jong ka laas new blay ka arpu waiteri jemang arjar arpulai nakaliang ka principal jong ka KJP Higher Secondary School ka kongsi alia kala penpau ya kajing ngosi bat kajing pat dok note ka bakrau halor kani kajing jia kani ka principal kala ong ba ka school kabala rimba ban kaliang ginong penya jong ka school kila persang ban penek ya ketika jingtei kepala rimtam hapo sar shlong henry de ketika jingjia lahap bandu no ya ketika jingtei shushu ka principal kala ong baling ba ketika jingplu lahap bandu lut ya ka history ya ki kot kisla badan kam bat ki wei ki jingdon kam ki baka school ka don henry ka ngaits campan baling ba gini jingjia ka school kandang la ban kentiu biang ya ka burom jongka kabalong ka burom ya ka jat benreu nado ki spa snem ki ba menshua kum ka school nado ka managing committee ki staff ki non teaching staff jong ka school ki students nim don kentian shu ban batai ya ka jing smo si pat ya ka jing pat do nuot ka jongi kum ka school halor ka ni ka jingja matrai baro pia sutu hiken mo kani ka school jungi kani ka school kabala seng di missionaries nado ki khatras ba snem khatras ba khandai ku ar bala seng ngan ka school di nang ta ba dia ru kalong ka school kabala ai ya kataka jing shakri ka jongka ya kita ki khna school kan thai jong kani ka social law mar kani ka school jungi kani ka school ka banding kom e jong kani ka jalla jungi badru kalong ru ka school ka ba ajing nang jing start ya ki ken thai ki banadu kita ki por hadu menta kan ka school jungi menta kala dap shi spa like wisnem kala dap shi spa like wisnem but da kan ni ka jingja ya dei ban du no ya kan ni ka building ka ba itna tam ka ba le singil aban ong ka dei ka heritage building ka ba ni persyang bangin meeting nadu ka por ki missionaries hadu menta bat ngila persang hi bangin pen internet ya ka pakan long ka wei niki jingtei ki ba internet hang ni hapo social long di henry da kan ni ka jingja ngila du no kan ya kan ni ka wei niki buildings ki ba internet nang tapat ka jing kan ni ka jingja kala pendu ini om tang ya kan ni ka structure jo ni ka school henry ya ka history jo ka school hi bar ko wei mo ngila du lut iki important documents ngila du lut iki records jo ka school ngila du lut iki baru khoi ki ba nila lum manta shi spotlight husna nila du lut di nila du lut ya ka ngan ong kum no shu ngamla shu bangan express ngamla shu bangan batai ya kata ka jing su ya ka men si ma jonga kan ka por tinga ko aru ban ong ba kan ni benin ka singi mar sinjali le nim nang shu ban perkhat nim la shu ban perkhat ya ka e ka ni ka bon jai ka school ka jungi handai kum ki banget namar kan ka school jungi ka di ka school ka bala sing mo ha ka kerteng ka jong blay ha ka kerteng ka jong tribe no pat in jungi Jesus Christ ka di ka school ka ba man la ka singi isdang ya ka da ka jing duai ni don pet ka jingi ba ka ni ka jingja kalong ka ka plan ka jong blay ka ba ngim tip ka ka ba ublay ko ay ni bangin le nang ni sakman di ni sipriang ba ken ba kita ka parok hoy kilong ka jing penya da start ka jong blay bat ngingi scam bakum ke school minang la bangin kintiu biang ya kan ke school bangin kintiu biang ya kan ke burom ke jong ke school ka ba la ai burom nadu ka ba long ka burom ya ka jet pentiu ke jongi nadu kita ki spas nyam iba menchua di hakan ka por ngaku aru bangan penpau ke jisongu ka bakrau ya baru kita ki belawan yarap ini hakum kani ke jingja ka ba men kesni ka ba mangi hingim la asu ban perkhat kum nungin le idon ro ya kani ka hostel hangni ka ba ki sa ki khna kan thai ke girls hostel bat ha ka ta ka khlimat ka ba ni la ya kandu ya kani ke jingja kini ki dom mission irang ba asnong ki secretary ki members jong executive committee ki jong ki seng kenthai ki seng samla baru hikini kinong song hakani ka jaka kilewan mare banwan yarap ban selam ni kini ki khna ki jongi nang thi na po ka hostel
But nga ay mo yu ublay but nga ay mo ki bakilala ban ba shim la don kanu ru ka jing mensa na kani ka jing jak ba jamanin nakat kani ka ding ka bala bamdu kani ka school ka jungi shim la don manu ru ba mensa but baro ngilala ban yalam ki hak ka community hall ka mission badan hang ki harum but bangilala ban kilala ban pelat im ki baro kan ti ka chisungu ka jangah kani ka por ka le ru Syau Chief Minister Badan Burang Jungi ba Marsin yu asmawi kan kijingja lawan mari utpun bat baro ki Naomi Ahmad jongka jilla ke jungi ngamna asyuk banjir kerteng akan dikapor iki dei baro kat ki balayawan ai ya ka jikru ke jingkedo ke jungki lawan ai ki jingrap ki jungki bat ngapen pau ke jingsu iki baro ngapen pau ki he ki han jungki departments prepare ngapen pau ke jing sungu ke jonga ya ki balang ki prepare ya ki pastor ya ki teman pesan ya ki nong ki kam jungki balang ki prepare belawan mari wud menin kesi marsin yu asmawi kan ke jingja nga ai ka jingsu ya iwei balawan ban ya soldam ban ni ha kan ni kapor kabakum kan ni ke managing committee ke mangai principal vice principal ke staff ikna school baru nga ai ka taka jingsu ngo ya iwei su hama yang ala danga kelep yenu kan ni kapor ringa ngakwa ban pau ya iwei kat kibala kita ki basu duai na yang kita ki basu kur do yang yangi kum ka school na ki yang kesem ki jokiru ai khublai ki baro na mar baro ki don ka jing ka bakra do kata kata kan ka school ka jungi bilang kata attachment ka bujur hadu kata kata kan ka school ka jungi ban aku akan pau hang ni kan ka por bakan ni ka school ka jungi ka di ka school ka bakita yo bli ya kini ki bawan na ki bakam duna ka jungi o ka jingkon kari ka school ka ba kita ya ki bapli ki kena school ki bawan na ki shnong ki baper jo kari khasi ba jaintia ka jungi kalong ka school ka ba ai ya ka ba ai jingnang jing start ya baru kita ki badan kam ya kata ka jing syakri ka jungi kum ka school nimju da jiatan yanu bangin khot school ani yanu bangin khot school ane kat ki bawan hi ni ai bet kata ka admission akan ke school ki first come first serve basis nimju kenya kata ka performance ki jungi nimju kenya kata ka status ki jungi nimju kenya ka ru ni khot de ki baro ni duk de ki baro tementa da kani ka jingja ka lalong ka ka jingdu ka bakrau ka do kata kan ya kani ka ya kini ki kena school ki badon ha kani ka rilum khasi ba jaintia jungi na meeting ka managing committee ngila idon meeting bat ka staff bat ngila perkhat de ikila nanti bat ka kongsan ka ngapangaku ngan mention ha kani pon kalong ba ngin persang bangin sedang piang ini ke school next week hang ni ngaku abangan pen syai ki kimi ki pa jong ki kena school ki jongi baro bakim dei ban smoke huslai ru nak bentang ki khon ki jongi kum ke school ngidang don show ki sa likely ki building sa kani ka campus ka bangila bangin penyak syapram ya ki classes ki jongi but dak ka staff ipon ko ngilong determine bangin ngin sedang biang ya ka school ka jongi ngin sedang biang ya ka jongi kai ka jongi nado kani ka tayo ko banuan di kata kalau ka ba ni kwa bagi kimi pa kin smooth ho ken akan nukur kom ru bat ni kila bon ki ba wan ru sengi ki bala terwa ki jingrap ki jungki ki ba bon ki rukam di mantangin nang perkhat ni pedang subha ki jing terwa jong baro kat ki ba wan ban terwa ki jingrap ki jungki ken ke sekolah kalau haka cash dia kalau haka kain dia ni pedang subha kita bro khoi man ngin dan kam lut pun ni hakan sedang biang nabas sedang ki berokoi tangi dan kam ke jingirap ken na baro kiliang kat kita ki bakloi ban yarap ini ni pediang subhai ki jingirap ki jungki baro kata ka di ke jingkwa ka jungi kata ka di ke im ke jungi bengin dup le iki kena school ki jungi hakan ni ke juk ke building ke jungi maka kali ka jaka jong ke school jungi kalong ka he apa di hakan ni persang kilat kilanti baro bangin dup bet iki kena school ki jungi hakan ni ke jaka ni kala doni ke jing terwa ni ki school ki ba marjan ki jungi ke office sinot hang ni hajan juga school ki jungi ki terwa ki don ki kamera ki bar light ki bakin mendai ta hang ni ki bakam sha jungai ru ki la wan terwa ini ba pida don kamera hang nu pila pan penan kam ni ki kamera ki jungi la ni ki pendan ba pidan kam ni pidang so bhai ki taru ndai ka ba kongsan ingi hi kalong bingi kwa hi baki
ki kena jung baro ni ban kuduk bet hang ni hapo ka campus ke jong ken tingin persang kilat kin tikat ka bangila bangin le kata Kung ini siya, kano tayo damages na kanila ding na school. bangan batay ya ka total amount jong ka damage ka ba la cost da kanika ding tingam la ban ongken nang ba pila su thu ken ki classrooms ka main hall jong ka school ka ba don ka stage nang ta pade ki par ki furniture par ki yan ki teachers common room ki bangi don ba ki lockers ba ki textbooks ba ki exercise books jong ki kana ba ki tiar kitar jong ka school ba ki ngam lasu bangan batay ya kata ka jingrut bar kita ki jingdu jong plasu tu hi we ha baka ding la bam du lut ti mo ya kata ka building bar ko we te ka ba ki jingjulor hang ta ka bangim lasu ti ban batay baro again important documents jong ka school the history jong ka school aka baro ka jong ka school baro ka ken namar ka office main office kala let lut ti baro ka we kata ka daw baro ni ko aban tip ta mga suksi bang ni thu iki bang nim tip te ya ka daw nga don hang ni po campus namar bang long superintendent atat di ko hostel tinga sa hang ni po ni ka quarter jong ni ka school henry nim la bang tip ya ka daw namar pa kis mu thu iki ni ka jingja ka jasha ting ni kapor ka beji ka sedang ru ngim da tip tikna ta mengish mu dur bakal long hapding si beji bar beji min ni di komta ngim tip ya ka daw Kaya initial estimate sa investigation ng police ko kung nama possibility ko kaya short circuit. Ada benda kita maintain police ka juga kan? yes ka jo statement Risk of lo kishu kata ka bagi kishu assume mo ka bagi kishu mudur mo baka dikata na mar ngimtip exactly whether ka dikata na em ding kishu mudur mar ka school ka bal arim te kumta kishu mudur he baka dikata ngimtip exactly lada kata ka long kumta na em ro Amar hakapor baja kat jingja kalip light te. kalip light ka di ka por ka lip light ka ka por lip light di ngimtip dia yo kata ka yo kal asdang shuaban lip light ro ngim la ban tip mo kay ka bangim yo ite kum ngim batay ke ngimtip te Lista fire. Nila register Special IR wing. ko. Ya ka police department ka sa le kanya nakajong ka duty ka jong maybe after investigation tin sa tip din mo kita ki ibrakon hindi nakaliang jung kum school te nimtip halor ka taro nila ikren ka managing committee ka staff dia ka taro ni pa laban rai mo langi don ki differ ki opinions mo jung ibrakon ti kidon ki pakwa bangin maintain ya ka kidon ki pakwa no ki new design le si ki pa ka building kan long hakat ko kom baka gin kam yo space baka ni ka school compound kan kam long spacious ti maybe ni kwa no ru da ka ba kam long modern mo building ka kam long safe ki khana ti kata ka ti ka jingkwa jongi ti henry kata ru kam dei ka bangila rai mo nimpat la ban ya karen lo jo kata ru as it is through ngimtim langila ani American struck biang ya kata building ru bong ngimtim hakan gur kom ring idon ke jingi ke bas kam oblay hi un play ki lat ki tinti ni bingin la hi bingin reconstruct biang a far better building kan bingin yo anya kata building ka bingin smuhun mar ka long ka school ka balarim ki kena school ni la ya bon idon kam bon ki jing don kam ken ki bangi hakan penthamai ni la ban reconstruct biang ya kata building ru kan then as of now ngimpat la ban ong langi kwa ada kata structure ka belum hak tu ko old design nya ikwa no ada ki new designs nya kata bindang ya keren kat padang ya tepur Consult the expert. in happen consult kan ki experts ni happen let's say ngi like ki architects ki aka let's say ka fund ka pisa ka la nang ham one ting sala ban perkhat re as of now ka ngimtip langin don pisa ni em in yo pisa ni em kat hadu bakan biang bangi kilaban sutu ban rebuild kat ya ka school building ka bala 130 years ka ngam tip bin la an em ne kata henry wala ka taru ngidon hi ka jing ki bas kam da ka jing rap lang jong paro kita ki beton ka mensim jong jing e ya kan di school ngi scam ba maybe ni sala an dia yang kata ko kisni how ni la accept ya kata ka jing an ni la accept da ka mensim ko sungu e kan ko mi kata ka aka mo ngidon kam step ya ka jing rap kan mentai we are dealing with these students belong ki mo living files ki jongi tikini ngimla te bangin delay ngimla bangin penslam ya aka ru ni hapan ja shaprang ubut pat ngada sungu ka staff ke jonga ru kan ka team ke jonga ka belong
Kaba I was support ke jong ki 100% ke jak school. But mentab ki sure don be hang ni be 24 hours kan hapo school campus bangin ya perkhat kumnu bangin ya tei biang kumnu bangin ya stang biang ki kam ki jong ikan. Ki dang le ke assessment ki dang pet kan utli ki classrooms bangin dang la. Bikin la ban accommodate hang ni bed number kumangala mention if you ni don ka building jong high secondary section ni don ka don ka building jong primary section number kan ni ka plu ka ba house ki secondary section students they kom tangin persang ban accommodate sha ken hangta but ki maybe ki la ki den tir ni sa prakhat de ka made in jong hi ka long persang ban sedang aswa ki classes ki jong